te mentang wara shpi ke jingkren ju ke Shakira yu Lionel Messi long baka Shakira ka badai ka wei ka nong ruai ka bapaunam bat ka bala debru ik ban ruai ye ka ni ke jing ruai dai ha ka ni ka World Cup jong menta usnem long baka ni ke Shakira ka yabbi yu Messi dei ba udon ni kata ka sap ka talen dei ba udon ni kata ka jing tebit ile kai ka jong u henrei ka Shakira kalong banga yabbi yu ni kluri ile kai ningkong ka pai ya ka ying ka sem ka jung u namar ka ying ka sem ka jung Messi kimat hapdeng ka jing kemen ha ka ying ka sem ka jung u bat kala ongru ba Messi udai shisha ubriu ba shida jinglong udai shisha ubriu ba shisur shidur ha ka jing im ka jung u namar balai ba kani ka Shakira ka ongkum ta namar ba ka yoi ba une ukluri le kai urilok lani udon tang ka wei ka tengah ha ka jing im ka jung u ka antu nila loong ba deina lor kani ka dau ba ka Shakira ka yabbit ye une kluri le kai jong ka perthei une Messi balai ka Shakira ka penlong ye ka bakan ong hadukan ne namar khendiat ngini phai ye ka jinglong jingman jong ki briu bat kham tam jong ki wei pat ki jaj ban riu ki jubu ya kata ka kontrak ha ka jinge shonglok ka jong ki laki bu katnu snemru re ka Shakira ka yu iba une Messi don ni kata ka benta re kilong kum ka wei lene kilong shiying shisem bat Messi urairu batang ka wei ka tengah ba shong ka jing im ka jong u bat de hlor ka ni ka benta kain ka Shakira ka yabbi bat ke iternat ke jinglong jingman jong une kluri lekai jong ke perthei te hakne ke por ke bamta ngam sham don shibun ke benta ye ke ban wanra ekne ke jingkren jong ke ke nongruai ke bapaunam namar ho ke ke nongruai ke yomat shibun ba ke jing habaya dei bat ke ying kasem bat habaya dei bat utanga uchongka une player jong ke Spain hakini ki snem ke baladem te tangkini ki kentin ki bakhendiat badai hlor kene ke benta ka penlong ye ke Shakira bakan yabbi lane bakan yaro ye une kluri le kai jong ke perthei Messi ba udon tang ke wei ka tengah ha ke jing im ke jong u te tang kini ki kentin khublei shibun